ki khatsan ngut ki barjla ki bla shabat no ki khot jo nyau trap youth council ki blang thu wan balash motin yang kli thu bakla siu san spa tangka marwai ha covid-19 checkpoint homling tang ban lak shates laki bet pandrung ni em spo ka jla nagliang ga HYC moyong unit menta ka nyau trik rumpang arjar puar hapo jela musketri ba dia punya bat vice president ba cisotun klayo ban bat ite ki barjela ki blawan nadu ke jela west bengal bat asam ya ki barjela ka seng klayo jingtep leng bagi dong sing ki bla iper ger komyang jungki pelalap ki ha persya kerembai filling station kita ki barjela ki her da boss night super ha pormestap bakila tmu ban kiu pat lightly taksi ki bla pengkre ban wan sha pat iki 73840 ano sim license ko mentakasngi abangi ngalai jingtip nagi nok song ba kidan gi barjela ki bayang ni jan peterpom rembai filling station bagi don kumba khatsan ngot ki barjela ba makiru kilap suspek ba ki kelajat ki Bangladeshi te kumta nakaling jongar ngam penslam hira ban wan page hadin ndang lawan ngalai isya baki don makasan ngut gini ki barjela hadin bangala keli bagi wan gila itu bagi wan kidon ba bangi wan West Bengal kidon pat ki ba katukane ki wan po Asam te habang keli ang Malaysia ki ang Malaysia train station Nigrem kadon nakajing train te Nigrem te habang keli ang kumna pila ban jam lang banang ti umling corona care center ki ong bahang ti kim don tip ra la tiblut konduktor ba bot itu ka bos baki chang maki te bat ki thur ki ong bangi la aisan spa morway abang keli kata te bang yo jing tip kata ya keli biang nang tim napo berni check infiltration nang tur ki ong kim don bakeli ki ong yaj be itu te nakaling jungi kaseng ni pandam juri kan ka jing simsting jungi niki nong tri jong ka sarkar ban pet nam ta jing bha jong kari ka jaj ban riu jong ila dah long kumni kumut ni ke jingrung ka jing nang bon gini ki bawan rung bean illegal imigran kemut kelak nang bon nang niskmat ke jing ma kalong kala ap ngi ke jaj ban riu ri don bok ngi don iki nong snong jongi haba yui haba ki lenti sengkin don bok kilong kitur ngakin bagi di kim sipa jong jaj ban riu marki ai jingtip yangi ki sipai kari bangin yada la ka jongga ri ba ka jaj menrew ka jing wan rung kertrap jing di mandari kade kalong ka jing maham ya kini ki kontraktor laki de ki tribal lani ki non tribal ba kinim daisu nang nes kamat ba kindang mara kum gini ki jaj benri kum nabar ladang idang lab yang kum gini ki kontraktor laban de ki pardok parasnam lani ki niki non tribal ngin aili ngin ai dak bating el ada ngin lab yang nang syakmat nga kentu iki ba kin sakma bakin pedlam iki parado parasam syuan ningkong bakin ya ai kam ai jam namar kat haman ba ngiyat ngiyang kibun ki samla kibun ki nong sunong kat sebayat kat sebayang ki suot ba ngim don kam ngim don jam ya nereda ka jing yaile jong kini ki kontraktor ban wana iki nong tre ki banabar kap nang penduk mensim sisu kan ki nrei da ka jing ailat chuan ning kong ki pardo prasnam jongi makin yo ka kam ka jam ban kinyo ban panap ya ki jing non kam ki haki jing kisam